The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watch Khmat bercedian, blind view monitor. Bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak sao pun riulak. Just wow. Kajinghiar jongka Human Empowerment Foundation Trust. Haka laipiway tarik unaitung arajar aprendio. Shakashnong, Nongjiao, Motion Road Block, West Castles District. Kabachangai kumba Shispa, Nrio kilometer na Shillong. Banlik jungo yakawai ka long yeng kala plelat ban tip yakibapun ki Jingshai ling baga jingyo Jingshai pat na kipriyo ki Kmie bat ki ba jing sumar shitayo duna hadien bekila yo bantlum jingtep na katika long yeng jongka kong IT the rest mausor bat uba Konstantin Rongrin hapo ka jingyalam jongka president ka kong Betty Kyrwoh padu secretary Pak James Kyrwoh haka Henrio terek unailar arjar penrio kani ka long yeng kala yo pat ban yo lumpun ki jingpenshai ka foundation haba ka lej shakate ka shnong kala ong pakam dei tangga jinglej a jingyarap de ka jinglej ra ya ka jingkermen shaka long yeng kabla em habdeng ka jing e ka bakraw hakaba kani ka long yeng dan I Khyllung kentei padang lais nem karta iban Naduh padang kha shem lala satya ban yo I ki Khmat haka henrio trek unailar ka foundation kala ban yalam ya I Khyllung Bansara Atiar Center halaim kra pat ban yo ban yakren bat ki doktor ki badon ka jingtep lor kini ki chat jingpang bat ban yo jingpenshai kum ka long yeng kentupru ya ka foundation ka baki doktor hi ki labatai bakani ki jingbom yo I jong ki Khmat jong I ka dei ka ba omla shu ban sumar henrei kim shim la pendu men sia mi ka long yeng da ka baki labatai ba I don ka jingkermen pat ban he ban san ling babun ki lat jingi kai kum baki we ki khenna ki yo lang Habai kren berupa James Kyrwoh, Secretary ke Foundation, ulaong bakajingwan ra I Khyllung kadai nakajing yethu ke Kmie jong I bala ban penkoj pat kum tala perkhat paling ba ke NGO ke kloi ban yarap. Tak sini lawan yalam I Khyllung akan ke hospital. Te lakui tarik mo lawan ini te gila kendo I Khyllung ru. Te sau tarik lawan ban kendo I doktor ru. Te kajingwan jungi hang ne jingwan elam I Khyllung hang ne kadai nomor ba kajingong jungi Kmie ba I Khyllung la ban pen kot la ban yo biang ka Khmat handai de tang nomor ba imla ban effort mo te halori tai bantangan ti pingi ong tom ne le la lengba jong ka NGO ki kloi ban yarap I ba NGO I biang sa isin I Khyllung jungi handai lawan hang ne mentarasni lai kendo I doktor te doktor ki la penshai ba I Khyllung imla ban mo kare khamte bagi doktor halor tai benta rengi kum ka NGO ngilawan di dalam hang ni ban lelut kita ki baru proses andre dalawan hang ni ki doktor ka umma shu ta kalau ko basmosi hi na ka mo yangi we ngilo basmosi ke jingwan jungi hang ni ka dei ta ka Jingshai ni abai ti Khyllung inyu I biang buat kum ju ru ki bahi basem ru ki don katai jingkermen dan ngilawan hang ni ki doktor ki longo ki ong ba Naduh insyaallah ka ong ba mla ban yu I Nakaliang ka kong Betty Kyrwoh kala ong bahadien ka jingle jingo I Khyllung haka laipoi terik naitung arjar apnrio lawan yakran bagi doktor ka sau terik nailar arjar apnrio palayimber jingmut panwanra I Khyllung kenang baka Kmie kupa bagi bahayeng kinyo Jingshai haka jingle jurep jungi namta ini Khyllung haka laipoi terik ni poi stai sa sinong jungi te ndalawan painak tu rong la de kren haka media rong la de ong ba nang la ikendo ba ki doktor ngin sala untuk sai ba te haka sautar ngi wani kendo I doktor dalawan kendo doktor tingi ong doktor dalong kepala te doktor ngin wan ra Khyllung sini Shillong kenang ba ki Kmie pagi ba yang sem kinyo ka Jingshai te ndang ila poi mentang sngi ngile shawi te Khyllung ila poi hang ne te ngila ikendo la isong meeting lang ba ki doktor ki ong ba ya ini Khyllung I enam la shu ban sumar sono ro te nakaliang ka jinglut ka jingsep ru ban sumar ti Khyllung dadei baka danglong ka Khmat ban sumar nakaliang jongi ru ngila doni kata ka mensim bangin no senyang lang namta ki Khmat jongi Khyllung andre hangning idala poi ba doktor ko dei doktor ila batai sai kata Khmat ki bahayeng ki Kmie jik Khyllung mi ilong ba ini Khyllung enam la shu ban penbiang jadi ki Khmat long inum yo I te pomdon Khmat te long nakaliang jongi ngisngau ya kata ka jingkran ju itu Kmie yo le si sngotu bakla ba pli namar ba I ban kren syai keten kasih den seorang imdanang yang balut kata ka pisa kumta ban sinai ta ki Khmat yo ta Khyllung te nakaliang jongi ngiladon kata bangin sim gijikit kli
lada dang long ki Khmat bansina tingi pensai menta bangai dala ikendu bagi doktor pada bansina ini Khyllung dade badang long ki Khmat kamut mundon kamban lu datang sina yaro kamdan jinglut ru em kan jinglut kan kata bitang ka bang ka di nam ta itu bahayeng lan iki bawan abi tu Khyllung re na kalian ka hospital kala pensai kata boong ba ini Khyllung hi iba pha long ba ka lo mali kamut imnam don jinglut ru mdai tang ini ru kiwi ru lo da kidon ki ba don kum kani ka jingpang ka jingstom kini Khmat sobha bikin dek Shillong Mali meregister ka tengang tai ken sapa hang ni po hospital Bansara hang ni kadon ka jing sumar Naduh badang rit ki Khyllung hadu khat pras nam karta ngila yo bani kran bi doktor tingi asai menta ni na kalyang jongi kum kaseng ru ikwa ban pensai pat ba namar ba ni don ka jing thumu bangin le ka kam ba bhanan tai Khyllung na ta ki Khmat Khyllung ondang ila poi hang ne ngila ara hang ni undon lat su to kumbai tengir ni sosi namar ni plan ka kamba bha reble lo bu benta nam ta kalong ing joki bagi kha ko mitu Khyllung te ngiru ngi snow diaw ya katangi pang ka mesem nama baki pai ba ur kho kila ilot bangi sim ya kani senjam banjo jing im yang sai sin Khyllung ndre mentang la poi ni ngidu jing permen mangiru na kalian joki Khyllung ni sosi mo ya kata namar ba imla su itu Khyllung tu Khmat bansina Hakasngi bo wanra yaini Khyllung ka Dr. Tanya Basoymat, vitro-retinal surgeon and consultant, ophthalmologist. Kalabatai baya ini Khyllung, lawan yelam Bansara Eye Care Center, house nam arajar apulai, hakapor badang syukha yai, balapha yai lingba ka Rastriya Bal Swasthya Karyakram, RBSK scheme, na Ganesh Das Hospital, banyo jingsumar, klemdaron kam COAA, ndeh ka jingpet binya i Khyllung, lashem bakala kham long nyar bat itho bakadai lupa Naduh badang pon yai, kablatip kum ka congenital defect, bat kumta la le ka jingpet binya kum ka scanning, laong ka Dr. Tanya, abakala ongru palashem ba umdan kino ki benta pat ki Khmat banyo i ini Khyllung iwan sengi ha ustem arhajar arpulai perbedang syukha te ini Khyllung ki refer yangi napo ka RBSK kabadi sha ka DIC center ka bagi sha refer yaki Khyllung ki ba dei hapo jongka khat pras nem la da ki don ka kanu ka jingchi tom jongka Khmat ki pha yaki shani te ini Khyllung iwan ha ka tu ba ki ong ba ka Khmat ka rit palat bat imla ban play ka Khmat nadu ba kha ken te ting dang la pe chwai Khyllung la itho ba ki don kini ki long rare mo kim ju kham yo kum kini ki kes tang ba dala pe ngala itho ba le se ka don hi kani kala di ka birth defect ne ka congenital defect ka mot nadu badang pun ka Kmie ye te Khyllung la don kani ka jing shitam te ban tip tikna ka dei ne em kata ka banga suba manga ngale kata ka scanning ye Khyllung mo ka bangi ong ka ultrasound te la de ble ka to ka scanning nga i ba hapo ka Khmat ka kamdon hi ka Khmat kin ka Shillong kum ka sis mo ilong kum i ball beret i bam don e mdon benta e jong ka Khmat ki thet kim don ki parda kim don ka lens kam don te ki to ki benta ki bangi yo i kum ne mentali li ki Khyllung tang shukharu la de ple ka Khmat ting yo i to pelo ba yong yo i ka bale tini Khyllung imla tang ban ple shu ka Khmat ba kam don e shapo gen te de la le ka to ka scanning ngala pe ngala ithu ba kala kabam long shu ken kabam la ban sumar ti ngala kren ni ti Kmie ngala ong ba kani ka jingshitom ka di bala long thau lan do badang pun hi la don kani ka jingshitom nang ta ngala kli bha iklam pat jule le scanning ru ken na do badang pun ru iklam le scanning mo ti ti shpang kata ka jingshitom ngala pen sngu thu kat bala ye i nga sngu thu hai ti pori la sngu si hi ba im poi per khat ba kan long kum kata ka jingshitom ba i Khyllung inum la shu ban yo i mo ti ngala shong badi ngala kren tinga ong ye i ba pet menta nai pat perkhat than nga chupan ai dawai ba imi ajmat ting ong sawan biang di la kham he ba yakini ki Khyllung ki don kam yakini ka ngadapan batai ye iba ka di ka rehabilitation ka mudban pensan i Khyllung ibam yo i ki don ki lat ken tinga klam kren jong than ye i ha ka to ka por ba idam shu yo ka khubor ka bas ngosi tingam kwa ban kren than ye i tinga shu batai rangum ta yadin kata kala akut ken tikini ki Khyllung ki balong kum ni kadai ka bala long kadai ka birth defect mo kidi ki congenital defect ka ba ki don ki ba kumini Khyllung ri don extra finger mo iwi shimpria sa iwi ki don ki ba don jing stom ha uspain ki don ki ba kha ta ka jing don defect ha ka kajat kum to kin tikani ha ka Khmat bade ha ka por ba develop hi ka khlam develop ka Khmat kadai ka birth defect ne ka defect ka ba wan ha ka Khmat ha por badang pun yekum kini hangnu per thaim don jing sumar bakam don hi ka Khmat ti kilong rare tang ba kadai ka bas ngosi tang ba
ngaku aban shu ong kawai bagini ki Khyllung ki ba don kum kane ka jing shitom ru mangingi perkhat na ka liang ka ba ki brio ki bala ju i mo ngila ju i tingi dangi ong ban matla tingi smutu ka di ka ba smusi ba ti ini Khyllung impajutif hi ka ikata ka Jingshai ya i imtip ka ikata ka jing what is vision ken ka ikata ka jing yo i imtip tamba i he i san pada da ka jing kemen menta ka sngi ru ngi yo i irkhe i kemen i obam i shat i ayu tikini ki Khyllung ki don da ka we ka sap uble ukur khu hi da ki we ki sap ki nang ban shat ki don ki ban nang ban roi ki don ki ban tem ding tem shudi ba mangi kum ki nong ki doctor bat kum ki nong krishan mo ki NGO ingi di ban la ban guide ki hakatu ka jaka ka bala ban yarap ya ki ban eye training ke Suka ban batai bha bakini ki brio ki bawan na lauma limo ki bawan da katu ka kot ka ba tho RBS ke kani ka kot da ki ban ra shini sha Bansara ka dei kamut kala dei ka everything kalong nadong shadong kalong free bet kim don kam ban siu shina yaru ban pek doktor ne ban yok tho slip ne ban le scanning ne kanu bat ki dawai ru kim don kam ban siu kayit Khmat ru mentar kala stang ban yarap ya ki khna ki badang khat pras nem hapo ki dang la ban yok sakiyit Khmat ru klam don kam ban siu ki jing sumar lada ki dang de ki jing shitom ki badang ki balong ban sumar mo kum ki ka jing le jong ka lens ki don ki Khyllung ki ba kha da ka cataract kamut ka lens ka la le lu ban du dang kha lani ki don ki ba don ka jing kenriang ka jing chingkliang Khmat mo kum kita ki jing shitom ka bala ban sumar da ki wan da ka to ka referral slip kamut ka kot ka ba ai na ka RBS ke lada ki wan shani kim don compensate ARUM ki yo ka jing sumar ka ba Naduh from Naduh ba barung hapo hospital hadu bakin yo baro ka jing sumar ka yo be na ka sarkar ken ngakwa ban chu ong sakawi ru baki don ki jing shitom ya ki Khyllung ki ba kha shwa ka por mo ki ba kha hapo shwa jang khandai banai kum ki tu ki Khyllung ki ba sa shanong kendong hadu kata ka RBS ki ka yarap ka dapen shim ka bai kali ki wan yalam ye ki shani da kanu ka ambulance teng da ki ambulance na ki SU ne nang tu ki pan wan yarap ye ki wan yalam shani hadu bangin ai jing sumar ki alam biang ye ki shaki ICU shakinu ki district ken ka baki wan ti hadu kata kin ka sarkar kala pan yarap ye kum kini ki Khyllung ki badon kam jing yarap so kata ka ba poi shaki tenga rongam nang ban ongshu na ki yo kata ka jing kran chapang ka jing lut ba nangi te ka khlamdon kin kum kata ka advice ba ka wei ba ki dei ki bawan na ka RBS ke sakawai pada bakadi ka jing shitom ka bam don jing sumar ka bam lahi ban sumar te kumnu ka poi sakata te ngarungam nang ongshu tang ba ngakelmen ban nang ni shaneng kan khoj lut kin kan ka jing sung thu mo ba kam da ki wan sha Bansara da ka RBS ke kim don kam ban COE kala pentep ru bakala dep keren pen sngo tho ya ka Kmie ba Khyllung imla ban yo i pachu batai bakanwan yalam biang enda ikham he bat ban yo batai komno ban pensan i wat hapadeng ka jingbam i ki Khmat haki kenja center ini kunjung pi la kha hi taka Khmat ka bam don hi shipo idon tang hi bol mo kam don Khmat ladu ba la pun hi ka Khmat kam don shipo ini Khyllung indon la shu bin yo i don jing sumar baro ka wi ka parthi indon ka jing sumar ban ong ban puoj ne ban sumar ba kan yo i biang ne ban thek i hapo ba in yo i kam don la shu hang no ru ka chula thau ble ba kala long kum ne ka jing shitom mo tang ba Khyllung i bam pa yo i Jingshai ha ka ne ka the ngim di bendo jing kermen ba uble ai da ki wi ki sa te ya ketu ka sap ban bha ban yo jing kermen i Khyllung ki don ki jaka ki ba biang ni kwa ba phin thep ki Khyllung ne di ban thep ru ban yo ka training ha ba gi ong ka jing hikai na kini ki school ki ba don ki ba pan hikai ki ba matla na du dang rip ki panyara mo ya ka tu ke special school ki school ba karpa te ka tu kan yarap ha ye jing phi mo nang ne shaneng kum no in long brio ka tu kan wan na kum kini ki school ki bahikai special andre ban ong ba inyo i ngaru mas musi ban ong hakato ga sngi por bangale shi sen hakan kong bakin bon mo balong kum ni ting khat eng yo kum kini ki Khyllung ki badon kum kani ka jing shitom te ha por bale scanning ala kan mau bha ba pidon ham tu ngai ye tho ye phi ha ka pidam tho mi Khyllung ong ba indon Khmat chapo ki rit bha chapo inum la ban yo i tinga smutu ai ti por le si pila smusi bha pim smutu shu ban ne ka khtien ru le se mo kram smutu tinga ong bakam don jing sumar shu ngala tho ha ba kot ba mla shu ban sumar tisa shu wan yalam la da don jing shitom ba mi ai mat le bas mo kum no sa wan yalam nga nga pen kut hanta ke ting ngala ong ba salik no ba ba phiwan lang ba kalaw mali ba phiwan ra ka tu ka slip kan ma ka tu ka badi ka RBS ke phiwan ra ka tu ka kot tin ha ka tu ka kot kala ong ba ngi ha ban check kalong kum no dang la ne ban ai jing sumar mangingila ai jing tho shaki bakani ka case ni ini Khyllung
ibam la shu ban sumar tingi la phan no shi kum ta ke tingi klam shim shin na ya ru em na phi phin ya thok khin dia mo ba hapor ba phi wan ni pha shim pisa ya ka bai scanning na ka bai pet ni shim ya klam shim pisa ong bangim la hi ban shim balai bangi tre lang ba ka sob ka RBS ki ka tre lang ba ka Bansara ban ai ka jing yarap ya ki nompang ki ba duk mo ki ba wan ha ya ki Khyllung ki ba rip ke so tho em dia hak tu ka singi rung ile kum ta ke te kala kut no hang tu pe de ngala pha no I phi shi yin ma te mentaru da phi let nang ni nga pa ba phi ni ka tu ka jing smo thu phi di ban hun no ya ka ni ka mon ju blai ula thau kun ni ula ai se be Khyllung ya phi menta I be yo I ba ya ka di ka jing ka khu ju blai em hun no si tu I be ru in salong bri be mo Iza people late kita ki school ki bani au tak kemudian itu long beriu mengalah ya tu ipine kidon ki bala long ki masters PhD ki bami ki Khmat tingim di bendu jingkermen ni betul but nak jebing la jong ki hab you know ba mdei da ka operation ne da ka pisah ne bala ban shna biang ni ki Khmat nomor kem don ni ka Khmat ten shna ke iki long Sudah betul lah. Masya. Dan issue sikit. Mau lalu si people note sanut ke IKE kumba mo nakaling lawan. Em namar ba ni de claim sutu shu namar ba hapli. Ong ini Khyllung ba claim yo I da ka Khmat. Te tu cak sumarang ni la ban yo I Khmat dong ina lu. Cina sumar raji ong sumar ter berskul gua jaka sumar hani tong. Aku berskul ta askul ta ha ni ya. Ha, gini dong. Kelas mo to ko kan Khmat jong I ka bam la shu ban sumar kadi ka school ya ki ba matla ki bam yo I kerkom ikai kalau dakku we Hakwai Kaliang ka Dr. Jennifer Pasoymat, Medical Director and Chairperson jang Bansara Eye Care Center kala pen pau bai Khyllung imdan Khmat bat umla mansumar kala benrap bakum kini ki Khyllung kimpat yo I ya ka Jingshai bat dakaba ai nuksa bat tang yo jingbam ikemen irwai bat namar kimpat juyo ya ka jingyo I kumta kamdali le ki bat kamlong kumya ki bajiyo I pando kabor yo I kamut kadon ka jingkata hoi metangi la yo so ni ba imdan Khmat bat la sumar radi badang la sumar ti ngila ban ong ba ngidang la ban sumar la ni la dingim la ni ru de kila siki we ki hospital ki ba he ru mo ten rei kum ye itu kum chushun rum la shu ndai ten rei kum bi ila ong menema I Dr. Tania I ong ba kini kimpat ju I ke Jingshai te kum bangi I Khyllung mene tang siyo jing bam ke jing kemen jung I bat ke jing ruai bat ke jing idap da ke jing kemen sudah ti kini mar kimpat ju yo e kata ke jing yo I te kam da lile yeki kam long ko mangi ki bangila ju yo I la dingin du ke jing yo I ke bot hado katno ke jing kata hado baki brio ka kata e ka clearu ndri kini pede kide ki bam pat yo e kata ke jing yo I ti ki kamla ban adjust bat kanimo bat ka wei ku bangila yo ong dik kasap ka bau ai blei ha bau la le kum ni tinga kwa ban ong ya kini president jong kini ka seng secretary ba Kmie ra ti Khyllung ba kim dei ban do man sem namar ba kum kini ki dei he jing shishan ki dei kita ki special child ki dei ki ba kerpang kim dei ki ba ngin ong ki ba duna matangim ju ong shu no disable ngim ju ong ni ong bagi di special able kamut ki bala kerpang bah te kumi kini ki don kilat ki school ki ba bat ka wei ka bangi tip kum ka Jutis Road ka bangar adon benta haba seng ya ka ti kani ka Jutis Road ka di ka school ka bala pau nam hado kata mdei tanga kani ka than north east jungi nri kala di baro kari indiaru kabla pau bha bat bon na kini ki ba klem yo issue nri kila shim ki kam ki ba he be kila long wat kum ki kanja ki lecturer ru kila don idon I wei itali le ngar sultanat na marba I do ki Khmat na do dang kana itali im dadi e kum ini idon ki Khmat malumala tam ki Khmat jung I pada ki besui I tang ka Jingshai kimla ban yo I kum no
Tien rei menta ila pa seduk ke PhD, but ila long inong hikai kela hakani ka college ke bangidon ni ki optometrist hikai ke English nama ila ada beli ya ke PhD English tinga ai jingkermen kin ya ki Kmie ki pa but ya kini ki seng ki bakwa benirap ya baro mo but ke jingle shitom jungki bakinum do mensem henrei kin ai mensem la mi kini ki ba la shu da ke jing sumar henrei ben shim da kini ki lat ki bangi ong ke rehabilitation kemut ban penlet he kini ki school ki belong special school le sin da ki la kam he kendian da ki la hi ban ayuda la de bat bakinum sngong kenja moi ki Kmie ki pa san snem le si tikila la ban len bat ngiru ngini rap iki bakin rung hakani ka school duties road ka bla pau nam hado kata bat ka babon kilat bat ka ba ailat iki kena ba kin kru hala ka jong kasap kila bun kidi kumbi ila ong Dr. Tania ni ki bun ba ki banang ba ya ka jing tem ni ka jing ruai henry ki bun ki bala start haki we ru what haki computer ru tikila bun la don ki bala sing kum to ka blind lead trust ka baseng hi da ki ba matla ya ki ba matla tingim la ban ong ai kani ma kini ki dei ki special children tenak takadaw long ngim dei bandu man siap haba ublei u ai ni haban pediang tien rei ublei ru thau padikilat kumnu bakini kedang la ban kiu shukran Shusho ka Dr. Jennifer takaba aimen CM ki Kmie ki ba pat ki bahayeng asam kala ongru bakan yarap kat bala nakabenta ini Khyllung paninyo jingikai endai la khamsan ka ngakular ba ngin itang shula biang hi kapor te kamot kini ki school ru bon sen namar ngia trelang ba namar habaki wan hangni hapo jongi kamot ngi lambe cheki ba 4 judon kanu ka sen ru ka ba kin kentat ki shimbe iki na te kana ka school limenta kam dei shu tang ka school jong ki ba dunai ki Khmat henry kala long ka school kala long no ka badia baro ka school tiki khle lang hang tu ki ba yo i bat ki bam yo iru te kalong sultanat ba bakani ka school kala nang kiu seprang bat ngakular bangan penkren ye ki ba in yo ka admission dei la biang ka por kat kum ka por ka baki bu maki Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya